Ki lai tylli ki kynhun trei mon sngewbha ba kynthup ïa ka Hynñiewtrep National Youth Movement Northern Region, ka Tulba Nongpoh Circle bad ka Ai Jingim Voluntary Blood Donors Organization, ha ryngkat ka jingïatreilang bad ka Blood Centre Civil Hospital Nongpoh, ha ka 17 tarik u Nailur ka la pynlong ïa ka program ai jingpynshai halor ka jingkordor ban ai sngewbha ïa la ka snam na ka bynta ban pyllait im ïa kito kiba pang duna snam bad kiba donkam kyrkieh ban thep snam ha ka met jong ki kum ka bam pong ha ka snam, blood cancer. Kane ka program ka long ruh shi bynta ha ka jingrakhe ïa ka Raktadam Amrit Mahotsav lane ka Blood Donation Campaign, kaba dei shi bynta ha ka jingrakhe sngi laitluid 75 snem ka ri India. Ha katei ka sngi na ka liang ki dkhot jong ka Hynñiewtrep National Youth Movement Northern Region Tulba Nongpoh Circle bad ka Ai Jingim ki la noh synñiang ruh da la ka jong ka snam ha Nongpoh Blood Bank. Ha kane ka sngi la ïadon bynta lang da i Dr. Tariang, in charge Blood Centre, Civil Hospital Nongpoh, Bah Alpius Dkhar, Vice President Ri Bhoi Circle Ai Jingim VBDO, Bah Marcus Martin, President HNYF Northern Region, ka Kong Lari Kordor Kharkrang, ki nurse ka Civil Hospital, bad ki dkhot jong ka HNYF bad ka Tulba. Ha kajuh ka sngi ha Jowai la pynlong ïa kane kajuh ka program ai snam sngewbha ha Blood Centre, Jowai Civil Hospital, ba la ïasnoh kti lang da ka Woodland WK Hospital, ki seng trei mon sngewbha. U Bah Treilang Suchiang, MDC Shangpung, u la ot ribbon ïa kane ka program, ha kaba la don lang u Dr. P Shylla, in charge Jowai Civil Hospital Blood Centre, ki doktor bad ki nurse. Kane ka program ai snam sngewbha ka la sdang ha ka 17 tarik u Nailur bad kan kut haduh 1 tarik u Risaw u bnai ban wan. Lur lane ngi mih snam kano kano ka bynta jong ka met jong ngi, ka snam kan lang noh, ba kan tuid sah. Te kata daw ngi donkam ïa ki platelets, ki white blood cells, ki red blood cells, baroh lai tylli kine, ki dei kiba donkam ha ka met ka jong ngi, ban ïada ïa ngi na kino kino ki jingpang, bad na kino kino ki jingmynsaw. Ka sngi naduh 17 tarik September 2022, bad kan kut ha ka 1 tarik October 2022, kaba dei ka National Voluntary Blood Donation Day. Ka aim, ka objective jong kane program ka dei ban ai, ba ngi khot ki voluntary, not unpaid donors. Kata ki dei kiba ai mon sngewbha ïa ka snam, khlem da shim ïa ka pisa, khlem kano kano ka jingsiew. Bad ki ai ïa ka snam da ka jingtrei, jingai sngewbha jong ngi ïathuh sha ki ïa ka imlang sahlang jong ngi shaphang kane ka jingai snam. Nangta ba ngin pynthikna ruh ba ka snam kaba long, ba ngi ong kaba long safe, kaba long ïa ka ha ki blood bank. Kane ka dei kawei na ka objective jong kane ka drive. Para dkhot kiba don ha ka seng HNYF, ba kumno ngin ban jam shakhmat lane ba ngin kam shakhmat ha kine ban long kita ki riewshlur. Ym tang ha ka ktien lane ha ka bor pyrkhat lane ha ka bor ïaleh, hynrei ban long kita ki riewshlur, wat ban donate lane ban ai sngewbha ïa ka snam sha kita ki para doh para snam lane kita ki para briew, mo, ban ong ngi donkam shi katei, ba ngi donkam haduh katta katta. Te i doktor ba don lang bad ngi, mo, doktor, ngi la ïashong naduh bnai ba la dep, tang ban pynkynmaw kumno ba ngin lam lynti, bad kumno ba ngin thaw lynti, ban thaw lad, ban wanrah ïa kane ka jingïadei ha kine ki kam kiba ngi thrang kum ki nongshong shnong jong ka jylla, kum ki nongshong shnong jong ka district. Balei ka pynlong ïa ngi ban don ha kane ka sngi, ka sngi kaba khraw, la pynlong ïa ngi uwei pa uwei, khamtam na i doktor bad na phi ko, mo. Te ngi sngewbha ka dei ka sngi kaba ngi thrang kum ba ngi ong ba kam dei shuh ban don ki jingeh ïa ki nongshong shnong lada ki donkam ha kano ka por ïa ka snam kaba ki donkam ïa ka ai ïa ka jingim jong ki. Te sngewbha ngi la trei shitom kum ki seng balang, ngi la ïa duh ïa duh dem. Ngi ïa bun ki jingmut jingpyrkhat kumno ban saiñdur, ban pynbha ïa ka lawei jong ka jaitbynriew, khamtam ban ai ïa ka burom jong ka jylla lyngba ka jingïatiplem, khamtam kum ha kine ki bynta. Ka sorkar India ka la buh na ka department jong ka Health and Family Welfare, ka la buh ïa kane ka theme na bynta kane ka sngi. Donating blood is an act of solidarity. Join the effort and save life. Te ha ka jingshisha, man la u snem hapoh ka ri India hi baroh kawei la ju rakhe ïa kane ka National Voluntary Blood Donation Day ha ka 1 tarik jong u October. ban pynphriang ïa ka khubor jong ka jingdonkam bad ka jingkongsan tam eh jong ka snam ha ngi ki briew. Te ïa kane ka sngi la rakhe nyngkong eh ha ka snem 1975 ha ka 1 tarik jong u October. Da kawei ka don kawei ka Indian Blood Transfusion Society. Te ha kaba ïadei bad kane mynta u snem pat ka sorkar India ka la bthah ïa ki jylla baroh khoit jong ka ri India ba kin sdang ban rakhe kyrpang ïa kane ka snem jong ka jingdap 75 snem jong ka ri India. Naduh mynta ka sngi 17 tarik jong September bad yn pynkut ïa ka ha ka 1 tarik jong October 2022. Te ka jingthmu jong ka department ba ka ban rakhe ïa kane ki sngi kaba nyngkong eh ka long ban pynsngewthuh ban pynshai ïa ki paid jong ka ri India. Khamtam ngi hangne ïa ki paid jong kane ka thaiñ Dongri Bhoi baroh kawei ba ka jingdonkam bad ka jingkongsan eh ban long kita ki nongai snam mon sngewbha. Namar ha man ba don ki nongpang, lada ki nongpang ki donkam ïa ka snam, la ju wad ïa ka snam na ka por sha ka por ba ong ban leit ai jingkylli, ai replacement. Te hynrei ngi iwei pa iwei ngi dei ban sngewthuh ïa kata ka jingdonkam, ka jingkordor jong ka snam kaba ngim da donkam ban da ngin da mih shakhmat tang ha kata ka por ba ngin ai replacement ïano re ïano. Ngin ai jingkylli ïano re ïano ïa kiba ha ïing lane ïa ki paralok parajor. Hynrei kaba kongsan eh ka long ba ngin mih shakhmat, ngin wan ban ai mon sngewbha da la ka jong ka mon, khlem da don mano mano ban pynbor.